Kene kedek All India Radio Shalom ka khubor ban puli dailu setas kini kilong kimat bakongsan jong ka khubor Play Menteri Rang Bado Narendra Modi ya ke jingking ya Israel badyat kali ke Bajrong Tam India ka Bougainville Bridge balashna halor ka wa Brahmaputra ha Assam Larakhe ya ke Christmas ha satlak ka perthai bad ha ka thanjate lamingi da ke jingshom kun bad jing ipu ipi But smuti kena ke Meghalaya Pradesh Congress Committee banwan biang ke Seng Congress ha ka board hapo ka jala hadien ke election ke banlong ha ka snem banwan Menteri Rang Bado Narendra Modi nen kasngi ula play ya ke jingking ya Israel badyat kali ke Bajrong Tam ha India balashna halor ka wa Brahmaputra ha Assam ka Bougainville Bridge kene ke jingking ke Bajrong South Point kendai pusau kilometer kadon arteli kilinti ya Israel ha ke benta ke ba hapo bat ke 3-lane road banyat kali ha ke benta ke ba halor ulat ke jela Jagdish Mukhi bat Menteri Rang Ba Sarbananda Sonowal kiladon lang ha ke jingplay ya ke jingking Menteri Rang Bado ula kawe lama ya ke jingya jengkarel kin ya ke knowledge jinglet ke baningkong banya na ke ni ke jingking ban ula letru na Dibrugarh Shadhemaji lengba ke ni ke jingking bathamai ke jingdon jong ke Bougainville Bridge kan penduna shibon ya ke porlet porwan jong kibriu na Delhi Shadibrugarh lashna ya ke jingking ha ke jinglut ke ba san hajar khandai spa klur tingka bat kan ne kumba shispa arphos nem Larakhe ya ke Christmas ha ka leng ki jala ka thanjate lamingi rengkat bat ke perthai barok ka wei nen kasngi ban kan mau ya ke jingwan long breu jong Jesus Christ sha ka perthai lapen long ye ke jinga seng shiteng snya ha ke yemani jong ki balang ba pher ha ka la sing play bat kum juru nen kasngi ke reng Kristan ki la le che ke yemani ban yaro bat pendon buram yu play ha ka ni kasngi ka ba kraw ha Meghalaya ki dong ba pher ki yeng office sarkar bat ki yeng jong ki briu ki lakup da ke jing ipu iping ban pin pau ya ke jingmen ha ke jing rakhi Christmas President Ramnath Kovind Vice President Venkaiah Naidu Menteri Rang Bado Narendra Modi kilan bat ki Menteri Rang Ba jong ki jala ka thanjate lamingi kil ai khuble ye ki briu ha ke jing rakhi Christmas Ya kasih kha jong Menteri Rang Bado Bamanshwa jong kari India u Atal Bihari Vajpayee la rakhe habaro kawe kari nan kasih kum ka Good Governance Day ha ka balapan long ya ki program ba pher la ai namru ya ke jaka thang jong Vajpayee ka Sadaiv Atal nakabanta kari President Ramnath Kovind Vice President Venkaiah Naidu Menteri Rang Bado Narendra Modi kilalat bu sentiu ha ke jingthang jong Vajpayee nen minstem kum gadak jingkan mau puram yu Menteri Katanat Platangka jong ka Sarkar Preng Arun Jaitley ulaong ba ke jing ba ke sarkar kan hab banya yakun kadai ka rep kareng ha ka badon kam ban pen khlan phaya ka ha ke jing kren nang ba ko All India Radio halor ke jing long jing man jong ka yo ka kot kari India Jaitley ulaong ba ka wei na kilat ban weng ye ke jing ka long ban wanra ikilat kelenti ki ban pen la ikinong rep ba kin yo ka mai khambun ban khampen lut ru khambun ka pisa ha ka ban pen biang ye ke jing don kam jing kinong rep ha ki nong kendong kum ha ka ba ring bat ka ba pen biang ye ki jaka de ye ki marrem ki ban kirshan ye ka yo ka kot jongki Kene kedek All India Radio Shillong kabawan lam shapi ya ka khupor. President Jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC uba Celestine Ningdo ulasung skem bakasen Congress kan sawan biang hakabor hapo kecela hadien election ka banlong hakasnem banwan. Habayakran bakinong tho kubor uba lengdo ulaong baki preo ki lapet bha yakarukom trekam jong ka sarkar sindrop hapo ka tinalam jong ka Nationalist People's Party NPP habalakli shushu lakandon ka jinga penbet biang jong ki seng san hima hadien ki election hagas nemban 1 President ka MPCC ulaong baki aka baro ki shong hi haka result jong ki election arajar khat khandai
La ban pinkan mau ba ke NPP kadai ke belam hakani ke sarkar MDA bamenta ke bakan thub economic khmat na ke UDP arngut na ke HSPDP sangut na ke PDF lambat ke jingkershan jong laingut ke MLA shimen bat ke Congress bat kadon khat khandai ngut ke MLA ha ke yang dorbar ke ba ndru phongut kit khon Uway unong lum kubor ubana Guwahati ubashong basa ha New Delhi lalai posnem ulayat mentada ke baik banwat bat banlam iki ba itanat bashisha bat bashong kun jong kathan chatay lamigi yaki ba unsa tho akakot ka ba unsa penmi Usabir Hussain san polaisnem kerta uday unong lum kubor jong ka Hindustan Times bat ukwa banyathu shakperthai shapang ki be bat kathan chatay lamigi Hussein ulawan jingo ya ke Meghalaya dangshen bat ulayo bat lum jingtim shapang ka lariti bat karukom im jongki priu ula persyangru ya ke siat khnam bat ya kendu yo norwai ba pau nam jong ke jela ulu majau bat ikikan huani lekai football na lor ka balet jingo iki jaka ba pher kum ka dauki bat kiwe Usabir Hussain uday udukhan jong ka way ka motorcycle club ha New Delhi bat ula julet jingo ikibabuan ki jaka namarba uju khamsung tanat banet jinglet marway kumta ula sedang ya ki jingya lanti jong da ka motorbike hagasnem arajar khatlai da ka balet shaladak ula thoru ya ka way ka kot ka bakerteng battlefields and paradise Kasiang District, Jong ka Arunachal Pradesh, kalasdang bantray bat pinya ikikam na ka headquarter jong ka Kabuling nadu kala singiblay ha ka ba menteri rangba Pema Khandu ulasoy ya ka shiti jingpen bana bat IT ya ka ha Deputy Commissioner Rajiv Taluk. Kani ke district kadai ke bala thau la katuk anisnem menchua da ka papya na ka Upper Siang District hnre na ki jingbam yabyang ha ka jingji de ka district headquarter kumta kalashusa klemtrekam Shua ya kani ukhandu ulabo yung maunong rim na kamanta ka yung office jong ka district but pleru ya ka 2 into 1500 kilowatts subbung small hydroelectric project ha ka shinong subsing Habakran hakajinyalang jong ka Arunachal Rising Campaign ukhandu ulayaro ikibreu jong ka district kibla treshitom ban pin urlong ya ka jingtre kamno jong ka district Umintri rangba jong ka Madhya Pradesh Kamal Nath hanin kasngi ula thungshu sa arpo prangut ki MLA kum ki menteri hapo ka sarkar jong ki bakan thup arngut ki MLA kanthai but uway MLA shimet Ulat ke jela Anandiben Patil ula pensma ya ki menteri bathamai Haraj Bhavan ha Bhopal ha Chhattisgarh Bhupesh Baghel menteri rangba ula penyari ka kanhun menteri jong da ka bapendrung sa khandai ngut ki MLA hapo ka kanhun la pentian smaya ki da ulat Anandiben Patil ha police parade ground ka badon Haraipur hanin kasngi la ban pinkan mau bay menteri rangba Bhupesh Baghel bat ki menteri TS Singdio bat Tamradwaj Sahu la pensmai ha ka khan nyu tarek menta upnai Kajing temu bansalan ya uslasha na Tripura sa Bangladesh kan sa urlong da kajing simkya jo menteri rangba Biplab Kumar Dem banyakran bot menteri katanat khay pateng ka sarkar pedeng Usuresh Prabhu kajing shalan ya uslasha kan longlang bakati auction center ka badan Hasri Mangal ha Bangladesh bat ka bachinga tang 100 kilometer na Kaila Shahar ka ba ha Unakoti district jong ka Tripura katto kani ka khubwa kalakon na All India Radio Shillong sababan up iki khubwa ke banwa na ka Delhi station ha ka por Prabaji. Kadek All India Radio Shillong.